Kublai pi paro at ngapdiang snobhai pi shakane ke YouTube channel jonga Aloysius Papa. Parok na wanra pat shapi menta ya ka episode ka baar halor ka khana Jingshahsiat yap jongki athun rungut ki rangba ki Jingshahsiat yap dusman ha Pahalgam Haki Lehnoh TRF ka bapeteng nak to ka video ka bangladep ban penni menen ka badai ke episode 1 ti claim de pensem show ali ni ne pe lang ya ka ni ka video kumba kalong Umanish Ranjan Mishra ude section officer jongka Indian Bureau ude na ka jala Bihar batre ha Hyderabad upoy yalam ya ka yen ka sem jong u ka bakan thup ka kurim u khon bat ki kimi ki pa jong u Pahalgam na ka jinglet guys no bha ba ushim de ka leave travel concession na ka office ka bo tre la ong ya u la khot be direct de kita ki Lehnoh bat pha the side ya ka kalma ka jingpla jingnet ki ringet muslim haba nang kira siat yap yu hangta hi hakmat ki bahayeng hasam UN Ramachandran urangba ubalan rupo sanslem kartan na po Kochi jong ka jala Kerala udai ubala shong type na kam kabu jutre hak Qatar hapo UAE but one pai no si India hadin ba ula shong type na kam haka jinkmen baka one shuti ka khon kan thei jong ubat angut ki khon ksishin rang khasan rap na Dubai ulukwa banyalam kai sngobha ya ka kurim ka khon bat angut ki khon ksiu sa Pahalgam klempoy perkhat pat baka taka jinkmen jong u ban ya shem ban ya lekmen lang bat ka kurim ka khon bat ki khon ksiu jong u ha Kashmir ki ba u it happen same ki ba sa jngai shikri nong wei kan dei ka sen ka ba khat do yu na mar yu la set yak pathar da ki Lehnoh hakmat ka lok bat ki khon jong u sanji Lakshman lele urangba ubasan pos nam karta utraishnong jong ka thane jong ka jala Maharashtra hanrei ubashong basa apartmenta hapandurang Bombivli West ka group jong u ka balit guys no bha she Kashmir ka don hadok ndai ngot kan thup ya ka kurim par ukhon jong u ba apos nam ka basno pangnot kan long bo sanji ulale kan kat robat ki angut ki cousin brother jong ulade ta ki para army sindang jong ki bo uju e bha bat ki baye puli lang nado ba ki dang khna bat ki ji le kai cricket lang bat hado manta ba ki rang ba ro ki ba kan thop yo himan joshi bat u atul srikan mone ki ba Jingshahsiat yap lang baro laingot hajo Haki Lehnoh ha Pahalgam hakmat ka kurim bat ki khon jong ki baro laingot na snowday ban ong bakani ka tingi e jong ki language shipra arpa ka dei sisa ka ta ka tingi ka batang ka tingyap ka la ban panya khla yaki na le don burom ya bro nai tli ki mat yap hajo harangkat ka tingyam breu ka basher kai ai ba kaman sim jong ki language shipra arpa ka shong ta thad hakatin song Udinesh Agarwal udai na kachala Odisha ubashong basa na slem bhamanta hakadong ba Raipur jong kachala Chhattisgarh Kiliyalet sa Kashmir bro siyeng system kan thup ya ka kurim ka khon kan thei par khon shinrang jong uban celebrate ya ka jingdap arpo snem jong ka sngi ya tho shong kurim jong ki haka arpo artrik ha Pahalgam ka sngi le kmen ka bakhat do siyeng system bat ban ja no si jing im na ki khmat jong ka kurim bat ki khon jong u habol Jingshahsiat yap dusman no Haki Lehnoh TRF hakmat ka kurim bat ki khon jong u hakasni wedding anniversary jong ki utake haryang balai post nem karta udai ubatre kum corporal haka kunhun sipai Indian Air Force udai na taljang na po luwal subansari jong ka jala Arunachal Pradesh lais nem manshwa ujutre Hasrinagar Air Force Base ha Kashmir hi but udang shua transfer shedibruka jong ka jala Assam shwabu ne join urialam kais no pha ya ka kurim jong u ka badang shu de tho min sham snem ha Pahalgam penban ki kuli na ki tang sulai ka shim no ya ka jing im jong ta ke but pen good to born no ya ka jing e ka kurim jong u ka bala sakhi pa do no de ki khmat la jong ya ka Jingshahsiat yap ka balong traumatized ka hado menta bat kampat la ban nget bu kurim jong ka ula khlak shisha na kli ka sla jong ka perkai Usamir kuha san pundus nem karta na kajala West Bengal ulit shuti sa Pahalgam bat kalok ka khod kantay bat boy ha Kashmir kadutik uyayong shisngi shwa bakin phai no sala ye kilalet jmo kai khadu ya ka Pahalgam ha ka pu atrik shwa bakin phai sala ye ha ka pu atrik da ka flight da ka performance step pause ha ka Jingshahsiat yap ha kilet no
haka arpu atrik janmien hakamat ke lok bat ke kon ki bahayeng ke yok ban pediang buram penban setang ye kamet ot jong urangkat ki ummat thang samir udai unong pre jong ka Ministry of Statistics and Program Implementation ke Sarkar India UJS Chandra Mauli di perusahaan sistem kereta udai officer bersyong thai ke State Bank of India udai na po wisya ka partner ulet sa Pahalgam tang bat ka kulim jong u hakapor bu sya set yap Haki Lehnoh ka kulim jong u kam don rangkat na marba ka syong ja thai hatrai jong u lo marwai ban ap yu bu ulet syong kulai hadin bu umwan paisyo kasedit bu ulet sya set yap Haki Lehnoh kada yam bat lenyar pat donot bat pan jing rabat kada klon yap le hamadan marwai mauli udan an ikon kentai ki ba syong basa menta ha United States of America Bharat Bhushan la perusahaan sistem kereta ubei na kedong ba Bengaluru jong ke jela Karnataka Russia set yap hakasri khadu jong ke jinglet shuti sa Pahalgam na markila poi ha Kashmir na do ka khat pratit we yong rengkat bat ka kurim bat ka kon kenthe jong u bat kimut bandit phai hakamit jong ka atu atriki spo Bangalore Santosh Jagdale udai na Maharashtra mo ka kurim ba ka kon bat angut sa kiway pat ki bhayeng kidang poi ha Pahalgam ka apu atrik ka porsi bejetam bat kat ba kidang isong kai bat udang thia aram yeradi hamadan ha pokawai ka yingten lawan mi kinsan kile no king atiar bat set yapi u hangtahi Yatish Parmar ubada ka nongba Bhavnagar ka jila Gujarat ulalet pilgrim Hado kat san sngi sa Kashmir bat poi ha Pahalgam kat bat ukon sedang jong u Sumit Parmar sangsot bantit bakini baro angut sikpa sikon kila sya set yap penban rengkat hakajo kajaka hakikuri jong kila no transnam JRF Manjunat Rao basapunyop snem kata udai na po Shimoga kajala Karnataka bat udai ubatri business udalet ban yalamkai ya ka kurim bat ya ka kon jong usha Kashmir kadai ka sin ka barangkong yaki haka jingim lakin mi banikai shabat jong kajala bat dai ka sin ka bakado yu namar ba ya ka jingim jong ulapen kujubor da kiktang sulai kila no Pahalgam u Gostup Ganbote udai na Pune Maharashtra bat udai ubay perlok bah bat Santos Jagdale kibal sya set yap baro angut ha Pahalgam ti perlok kat bangala la persyang bandum ya ki jengtep halot jong baro kito ki apun dengut Lehnoh tang wei ni angut kibal sya set yap ha Pahalgam kejamu bat Kashmir hakas ni atau Afrik jong arajar apusan ti perlok net pile yo ke jengtep ka ba lengkot halot jong kini ke baca set yap baro te swaban poi se ka bekut jong kini ke episode ka baar ngan penkut ya kini ka video ka jonga da ka jeng tho hak te nong wei Dear friends, the Pahalgam terror attack on the 26th most precious human life by a group of terrorists, the resistant front, becomes a vivid and everlasting memory to each and everyone. It was on the serene part of the most beautiful Pahalgam, the mini Switzerland, where the Leader River whispers through the valley and the mountains up stand in a complete silent grace. A day that was meant for peace for everyone, but it was shattered by an act of senseless terror violence. On April 22nd, 2025, 26 most precious lives were lost in a brutal terror attack that has left many families broken, communities grieving, and the entire nation mourning. This video is indeed a tribute, a space for each and everyone to remember, to honor, and to reflect. Here we have the names, the stories, and the memories of all those who were taken too soon by the bullets of the militants. We as Indian, we stand in solidarity with the victims of every family and with all those touched by this tragedy. In remembering them, we reaffirm our collective humanity and our resolve to uphold peace even in the face of such a horrific terror.
May the departed souls of all the 26 precious lost human life rest in peace eternally, and may the bereaved families be consoled comfortably throughout their life. Parolok Bleshibon Yakapor Chongpisnova Watlet Ban like, share, comments, Pat Kumjoro Ban subscribe Yakadik YouTube channel Jonga Nakamanta QA Pat Ki video.